Ki pulit ka North Garo Hills District ha ka Praterik Rumpang kila penlong ya ka jingkhanra ka bakarpang ha ka ba kila yo ban kemno ya ka kenhun jong ki sangut ki nong tu kali ar shaka ki padai na Assam bat rilum Garo bat yo kurup no ru ya arteli ki thuk thuk ya ki balat humu ban khayi tu she Bangladesh. Kani ka jingkhanra bat yo kem ya kini ki briu ki badan kti kala wan long ru hadin ka jing ujor halur ka jingja jong ka we ka thuk thuk na ka than Matia Police Station ka bahap ha Golpara District ka Assam. Kumtaru hadin ka jingyo ya ka jingtip ka bathikna ki pulit na Daina Dubi Outpost haringkat ki pulit ka Assam kila punlong ka jingkhanra bat yo ban batno ya artli ki thuk thuk ki bakanthop ya ka Pulsar ka badan ya number AS18 ki 3422 na ki benta jong ka vagi si OGC bat ka weipat ka badan ya number AS01FF 1309 na Gairong Bazar. Ha kani ka jingkhanra ki pulit kila yo ru ban kemno ya sangut ki brio. Ki pulit ki atho bah ka jing tokit kini ki runar kila phla ba kidan ya ka jing thmu ban panpoy ya kini ki thuk thuk sharong gara na ka benta ban khayi tu shapo Bangladesh. Kini ki sangut ki bla syakem kini ki bala tip kerteng kum sangma bana bakmara usantar sangma na bakmara Fazirul Huk bana Golpara Urofikul Ali na Naya Para Assam bat Urakibul Islam Nagar Bera Kamrup District Assam. Ya kini ki runar la IT no sha officer in charge ka Matia Police Station Golpara District na ka benta ban pelong shushu ya ka jing tokit bat ban le ya ka badan kam kat kum kaan.